15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hakajing board dia nya kajing ja kena syak bom syatit Trophimos khong mau lo da urang ba snong bat ka Village Defence Party ka snong penter ka balong kat kum ka 0 FIR bala thep persya da ba net no biwet khong sdo ukpa jong Trophimos kala dan ru kajing pentep bayau Trophimos lara ru sya penter sub center hakapor palat chiteng senya kum ban syukdo bakat kum ka 0 FIR la ong bo Trophimos ula syak bom syatit haurang ba snong uba full moon khong sdo bat ka VDP penter hakamit juga nyau tarik uyayong arjar arpun rio hayeng dorbar snong balawan ra ka Metïap jong u syaka yeng ka bausa dagi dekat VDP haka step ka babut uba net no biwet ula ong bahaka step jong ka pratarik uyayong arjar arpun rio ka khun jong u kalawan ya thu balawan ra ka Metïap Trophimos daki dekat VDP bat habau lelej panpet ula lam bagadur khman bat khli ukhun jong u kala place nam lapen thia klam sing khli bat la syukelan dau shelia bayong ka berni khaw bat halor ka Metïap pat da ka plastik dau bilat lem ka juti ya ka Metïap Trophimos latap ha ka khandai tarik uyayong arjar arpun rio ha pedang kejing perkhat bo Trophimos ula penyap ya lade da ka babam yet hayeng dorbar Hadien bala kem ya u da ki dekat VDP namar kejing penkol mars nong jong u Henry jan shibanai Hadien la pau ka video ka bapen i ya kejing bom jing tiet basar khai ya wei brio bat uba net no biwet ula ujor bo basa bom udi khun jong u bat pen scam ba kejing yap u khun jong u ka dei na ka daw kejing sha bom jing sha tiet haurang ba snong bat ki dekat VDP nakani ka 0 FIR uba net no biwet ula shakhot ha ka pen ursla police station ha ka khandai tarik ujemmang araja arpun rio ha ka bawla raikut ban yat chakman longkat balong bat ka an kan trei la ka kam bat ban ai ka jing bishar ka bahok bot nakani la yo jing tip baki don khandai ngot ki bre bakun thop yo rang ba snong uba full moon khong sdo kibla shim jamin lupa la ni anticipatory bail na ka district council court ha ka khat wait tarik ujemmang araja arpun rio Shushu ha kajing yat kajing toket kibor magister kapen ursla civil subdivision haringkat kibor pulet bat doktor kila pen long spot postmortem yakamet yap Trophimos ha ka khat pratere gujemmang arajar apun rio ha ka bala khlong biang ka met jung u no lum jing tam bat pendap ya ka kam ha ka nihi kasngi bat ha ka tehi ka jaka thế bây giờ đã xả Tengah ada ni tu dia baru. Pelamaran benda. Ini betul. Ini Henry kumbala kedau haneng hakapor palat chiteng senya hakamit bala kenno bola syak bom syatit la don bawan ra yo Trophimos sya penter sub center ya kabala pen scam daki badon hakatika mit nakajingwa jingtem Shillong Mail hakajing ekran bat ki badon hakatika mit kila ong bagajing let ra yo tiu briu ka long kumba hakapor palat chiteng senya bat la pen pau bu da shitom than bat kinong trei kila shu penta ya ka khli jong u bat patang kum tahi la yalam no daki bawan ra yo u Kejing kali kami ladau Trophimos mensau tan nid shitom jur kerja ayu pat hapadeng ketika por bala palat chiteng mit Haduh bala ra ya kemen yap jong u dagi dekat VDP hakapor men step bat Haduh dari am Shalandan
Dangshan hakajing ekran bat ubareng ya ka video ule thu. Bopoi hakate ka jaka bat ki paralok jong una ka jingwan kai kumba hakapor khatwei bji la ong bakiliyo snoi ka jing ut jing len yar ka bas ngau shar khai bat habaki pet ki yo i lengba ka jing hangyet ya ka jing bom bat kumta uteu samla ula sei ya ka mobile bat ring video kumba shimiden Uniu samla ubam kwa pen idor ula ong bagajing tiang hakate ka met ka dei ka bala shir khai bha wat tang ma bapet kai ru bat ben rap bakham hadien ki dukhat VDP ki yo jing te ring video bala don bakni ya ka phone pan ru ka password bat delete ya ka te ka video ka bau new samla la restur biang hadien nak recycle bin Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya